Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli gini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat ki jimpen la. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Hakajing Buddin ya kajing pensyai ke National People Party mentakasi bat kajing kentho kameglia Pradesh Congress haka arpenutrik jumang Shillong Mel Kurwa kartiar layo ban pemi ikobor halo kajing yai lai jong keseng NPP bantai ya ka office trekam claim da yo priang ya ka second stage clearance halor kani la syai ba ka NPP kapen kesan claim da pensyai bat ban batai ya ki kendon kat kum ka building bailo ban shu pentep bat pensyai pai ba ya kajing penkesan ka NPP ba kumno kala pen khen kalong ba kat kum kajing tep kebuyo lum leng ba kisaki ki ba syai kalong ba ka NPP kelampat yok priang ya kate ke second stage clearance na Meghalaya Urban Development Authority namarkat kum kakot ke baki nongilam NPP ubade state president jong National People Youth Front uba kitbok nongreng upen i pai ba kade tang ka fast stage clearance ke ba ajing bet bante tang ya ka G+3 Henry ya ka yeng mala ke ba ka NPP kate kalade ka G+4 ya kani ke jingthat madan la sei pai ba da ka Meghalaya Pradesh Youth Congress nen ka singi hak ji kendu bat kilat patai kubor ha ka si babut habai kren bat kilat patai kubor ba kitbok mulai thu ba ka party house nam ajar pho kaladep banyo pediang ya ka jingbet na ka office kamuda bat kumju ru ka no objection certificate layo ha ka khatnyo trik penai klal kot jong nam ajar poi om tang kat tau ba kitbok aba penrem jur ya kinong ilam ka MPYC uladawa bagi deban panma bat lada kimle ulai thu ba ka party kan ya sakmat na banta kisamla bayalam bakla nakaliang jong ki nongyalam jong ka Youth Congress kila kan tho yangi ka parti NPP haga kila ong ba ngi kum ka National People's Party habangi penyeng ya katai ka building ka thamai jungi ngi klem yo ya kanu ka permission nakaliang jong ka muda ngadon hangni ban pensyai ba nakaliang jongi ka National People's Party ngi download ya paro ki kot kisla ki ba kan thup ya ka permission ka bangyo nga muda kadai nadu ka arpho artrik jumnai disembar hajar arpho kani ka permission kadon bat nga hakani kapua nalor kataru ngilayo ya ka no objection certificate for building construction na ka office jong deputy commissioner is Kasil district haka arpunyo trik upnai January hajar arpho kini ki artli ki kot ki ba don kam ban pensisha ya ka ke ba nakaliang jong kini ki nong yalam jong ka Youth Congress ki don ban kan tho yangi ka party hak pede pat ka jing penyeng jongi ka jing sna jongi ya ka te ka building ka bathma jong ka party ka jongi kai ka bang aku ban ong hakani ka por kalong nam ta kini ki nong yalam jong ka Youth Congress ki ba persang ya ka ban yalam baklayu pat ba lengba ki bakum kini ki ki bomdon ya kajing sisa watang khandia ro kajing batai ki yongki kat kum banga pek ya ka statement ka yongki ka ithik kum bakilong confident bat i kum bakitiplot ya ka ka kam ka ba ngingile khamtam haga bedei bat kan ka jingsna jungi ya ka party office ka thamai tan rai ka ne ka pen i ya ka jinglong khna khlung ka yongki ha ba ki ai ya kan ka press briefing benen ka ba ki khamdon ya kanu ka jing sisa ke nakaliang jonga ngaso ban ong bakumu state president jong ka National People's Party ngaso ban ai ka jing penrem ka bajur ya ki bakum kini ki judge statement ki bayalam bakla ya ki nong snong jong ka jela bat hagaju ka poru ngakwa ban ong ya kini ki samla jong ka Youth Congress ba kim dei lani ban ong ya kino kan tho ya kino ki jing kan tho ki bom don nong rem te nakaliang jonga hakani ka por ngaso ban ong ya ki ba kidai ban panmap no sisndon kidai ban apologize halor jong kan ka jing yalam bakla jong ki hagabe dei ka bat kan ka permission ka ba ngikum ka party ni penyang ka building ka jong i hang to ngasno ban ong ki baki haban panmap ki bat habat po apologize yang i habai dei bat kane bat lara kim la ban apologize ngi hakini ki sngi ki ban wan nakaliang jong i kom ka party ro nginom syong thai nginom syong klik ti habe dei bat kane rai ngila ban ya shakmat hagabe dei bat kane ka kam nam ta joki yaman tanga sobat ong swatang kum ta nam ta kini ki khna ki ba ai ka statement ka belong wrong information nam ta ki pajba jong nong sung jong ka jala kata ka dei ka wei ka bang ngakwa ban ong ya ki hagane ka por